Hadien ka jingshah kem noh jong ka Sonam Raghuvanshi namar ka jingpynïap ïa la u jong u lok jong ka, u Raja Raghuvanshi, ki jingtip kiba thymmai ki la mih biang na katei ka kam pynïap briew kaba sngew shyrkhei. Ha kaba uwei u nongkhaïi uba sah ha Indore u la pynpaw ba uwei na kiba la don kti ha katei ka jingpynïap briew u la leit ban pan ïing wai na u. Kane ka dei tang hadien shi taïew ba la pynïap ïa u Raja Raghuvanshi, la ong ki lad pathai khubor. U nongïarap jong ka Sonam uba la tip u Vishal Chauhan u la leit ban pan wai ïa kawei ka flat ha Dewas Naka ha ka dor 17,000 tyngka shi bnai, bad u la ïasoi ruh ïa ka jingïateh soskular. La ïathuh u trai bad uba dei ruh u nongkhaïi, u Shilom James, ha ka lad pathai khubor PTI. Ka Sonam ka la leit rieh tngen ha katei ka jaka sah ba la shim wai hadien ba ka la pynïap ïa la u jong u lok ba dang shu ïathoh shen jong ka, u Raja Raghuvanshi, ha ka por ba ki ïalehkai honeymoon sha ki thaiñ Sohra. U Raja 27 snem ka rta bad ka Sonam 24 snem ka rta ki dei ki shijur kiba dang shu ïathoh shen na Indore. Ki la jah rngai noh ha ka 23 tarik u Jymmang, tang hadien katto katne sngi ba ki la poi hapoh ka jylla ha ki thaiñ Sohra na ka bynta ka jingwan kai honeymoon ka jong ki. Shuh shuh la ïathuh ba ka Sonam ka la jah hadien ba la lap ïa ka met jong u lok jong ka da ka jingthwet ïa ka. Ka Sonam ka la mih paw pyrthei ha Ghazipur jong ka Uttar Pradesh ha ka 8 tarik u Jylliew. Bad hadien kata ka la pyndem noh ïa lade ha thanat jong ka Nandgaon ha Uttar Pradesh, bad la ïoh ban kem ruh ïa kiwei pat ki saw ngut kiba la don kti ha kane ka kam pynïap briew da ka jingainong jong ka Sonam Raghuvanshi.